Keblai pi ki viewers ki perlok ki produk ki prasnam ki long kbi ki long pa ki kun samla shrang bat kentai da ke mensim ke basnyok kia ngakwa ban penpau bat ban pasat jingmut biang hakmat jong ilang iwai pe iwai leng ba ke video hadin bang yui ya ke jinglong ke jingman bat ya ke jing yai shat kela bat ya ke jing yai peteng ban dino ya kata ka long renyang jong kajat benriu jong kari kasihi berok kawai kiwan ban terwah khmat jongi da kata ka lenti baong bakin yang akan nongrim jong kita kiseng trairi bat kajing angnut kolong ban yo nong yalam lani chief minister da ukun kasi namar san puisnam yat abdeng jing syayalam te kadai ke kenti ke pemerintah ke upat bau angnut bat kidon ki konferensi ki ba ki briu ki babaha ki briu ki babiang hanrei ki pajba ki kentat ya kita bat ki kloi banjit ya kita ki seng trairi wat lada ki don sibun ki jing duna wat la ki ui ba ka kapasti jong ki kadang telot hanrei ki jit bat ki yai peteng banjit ya kita ki seng trairi namar ba ki kwa komba ki angnut ban yo kita ki nong yalam ban yo kita chief minister nang ni napok kejat riu penban hadin bang UI ba nakaliang jong ka HSPDP kala persyang ban wan phaino syakasam ban penbahapat ya kari bat kejat riu nyau trap ke jong ya kari kasi bat ban penurlong ya kita kejing angnut jong pajba ban sei nong yalam nang ni napok kari kasi hanrei UI ba sa ka UDP bat ka PDF menta kalik ban yasno pat sya ka NPP lada pikwa lani pik don kata ka jing UI ba ka NPP gadai ka seng ka bala ban yalam bat ka seng ka ba biang ba don unong yalam ba biang ban long nong yalam hang ne pok ka jela balai piang yela dia na ka UDP balai pi yang no bet direct na pok ka NPP bat balai pi man terwak mat jong pajba direct lengba kita ki principal dan kita ki mat ki nongrim jong NPP balai pi wan terwah pajba da kita ki seng ki mat ki principal jong ki seng trairi kat ba ndala poi hang teh po assembly pat pistang pat pan blackmail ni bat set kelayu pajba don na pedang jong ki kin saong ba ngihap bandon sakaliang sorkar kenang ban yo ke development kenang ban yo kata kapus minister kenang ban tuit kita kijing mentoy nam ta pajba da ka basyai ngakwa ban penken mau yo pajba da ka basyai ngakwa ban hikai yo pajba kalong ba wat jungat ya kita kitin jali je jongki kita ki datang kitin penbit sudah kita ki development kita ki jing mentoy la ki don hakaliang sorkar umdi ki jing mentoy yang apa dia pi re ke dei ki jing mentoy na benta jongki bat ki kun ki jongki henry yang apa dia pi kalong nil bat ka dau ba ka UDP kan long barabor kum kata ka seng badidu didam ya ka ri khasi ki jongi ya ka jat benriu ka jongi bat ngihap ban ken mau kan ne ba ka UDP barabor kam jutre bandon hakaliang persya barabor ka kwa bet bandon hakaliang sorkar la ne hakaliang sensya te ki pajba ki la snotu menta ki pajba ki mdei ki babiet ki pajba ki tip ba balai pi le bet hakaliang sensya kalong ba ngamar ba ki babun ki badon hapok ka UDP ki dei ki briu ki ba kimlat ban keren hapok assembly takada umban se ki hap ban syong hakaliang sensya lada yok makna ban syurut tang kita ki ingdo ru lada ki biyo kita ki domet ru namar ba umban se kaban si ka thom me ka sang UI plain bagajat benriu ka angnut bat ka jat benriu ka persya hanrei kimban se ki hap ban set kala ki hap ban set syukur yu pajba hap ban set syukur ka jat benriu nang taru kai ka ba kata susu kalong ba menta sa ka PDF ru kumju te latangin ya keren saya kata ka PDF laite naya ong su kalong kumju ki quality ba kimban se ki hap ban let hakaliang sensar malada ki don hakaliang opposition ki hap ban keren bat kin keren ayu haba ki mla ban keren hapo assembly te lengba kini ki
kentin ki bang akwa ban pen kan mau khmat jong pi pai ba kalong ba sio ba bang jit ki nomik khmat di ben jit kita ki bru ki balak ban kran di ben jit kita ki bru ki badon ya ka kerdan pulih namar balai khnang ba ki lak ban le ai na benta ka lawai ki jonga ka jong pi khnang ba ki lak ban le ai nam ta ka lawai ki khun ki ti ki jongi pan nang ni sakmat le kamut ngila nang jot bat ngila nang her asut kejat ben riu ke jongi bat kan mau ba ka jing set kala ke jong pi upat ba ru undon la ke jong ka kala bat ap ndala poi ka ten ka ba upat ba un sajubab ke liang ye pi hakata ka por pilak ban babi hakata ka por pilak ban kan mau tang ba upat ba dei shu babi upat ba udai bestat menta upat ba dei shu ubang bit pisah dari upat ba ulat tip ya ka bor jong ka pisah bat kan mau ba let's say don hap kini kisngi bagi pat ba kidang bakla ban jit yepi ndaikan sapoi ke por bagi pat ba kinum bakla syu ki pat ba kinum bakla syu kat nusin kendang yai bakla kejing bakla jong pat ba gedai kejing blackmail ke jong piwan ban kam piwan ban yang ka uniform jong ke jat ben riu pi kam le dia pi jat ben riu pen ban pi dei kita kinong lilam bat kinong di ya kari ke jat ben riu